Kublai fi baro. Link ba kani ka video nga kwa ban pynshai shikinong shong jong ka jila. Hai gede bat karai jong ka Voice of the People Party ban pelong ya ka jing ya pat ba ka jai Shamin Secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriyo. Kidon shibon ki mat bat ki jing ki ba ka jila ka yakendo. Kabelon ra ya ka jing bat ka jing jinjar ka kraw ya ki babon kinong shong kani ka jing pat ba ka panpaw ya ka jing pitar ka jing ki pat ba ya ka jing bamhon ka jing ki pat ba ya ka jing persha ki pat ba ya ka kom trekam jong ka sarkar MD ka belong persha ya ki try muluk ki try jaka persha ya ki beduk ki bakado ki barit ki barya ka ba pen kharoi ki kam bamsam ka kom trekam ka ba pharya ya ki shnong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jai nri ka jing penjot ya ka mariang ha ka kateng jongori ko par bat ki don chibon ba ki jing ba ki mat nri ka por kam sha bangan batai lut ya ki ha ka ni ka por kumta ni kintu ya ki pai ba nong shong shnong ki ba don ya ka jing ki kli na kumta kala shai kala shisin ka loi jogari ba ka jai nri bakini shimbantala batni kom ka party hakani ka jingya paipa kabanon ka khubor ka bashan bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka di bansai mator yakini kul kom trekam kibalong persha ya ka jing bit ka jingbiang ka jingmentor jong tribal utrai jaka ni don kam ban ying tili ka wei kum ka jai riu ban pan pau ya ka ni ka jing slow ka jang kublai shibon